ke Blei season 4 Februari. Ke step masuk ke kemen. Ngan ruai ke ruai ke jeruai mo. Ke jeruai ke ba dak ketin pareng. Ketin pareng. Ti ke ba kapan perkat bat kapan sengutu yangi. Namar balei ba ngidi ban long borobor ki bangam jeliu. Ya ketin ke jung Blei ngidi ban ngam jeliu ya ka anjung balor tam. Lada ngimla ban le kumta. Kamlong ba ngi kita ki komen sedop hiparu khoj ngapet lut handrai dan uweru belangam jeliu bat basngutu dena takadau kamantoy ba phi pin yalam bakla bat pin yalam bakla yenga bat pin sutu bakla yenga ngam dei ubi anong ipi ngam dei ubi Blei utip khampa bani phi ki brio bar khoj ki bayalam baklai ke jaj benrio bat persutho baklai ke jaj benrio man ong yi phi ka anjung bolor tam kan yaj bej kumbala mang bat kumbala tho phim shamla sutho lanoru ti tang ka we ngan ong yi phi lada phim shamla sutho phim shamla perkhan ya ka bala tho la tho da kan mau ba di tang ta ka we phis ngo start haladi Henry mdei bala mapi mdei bala manga Henry dei ukan rat hi bala ubala thawi kini kijing wat yalam bakla. Love is all we need for each age. Love is all we need for each of everyone. Sing a song and joy for you and for me. Ano tang kata namar ngam dei ubastat mo kat ba peniat hi unong thaw ni kawai nga ong yipi kawai nga ong yipi balei ba ya uta uba pi isi ya uta pi itba ya uta uba pi dam ya uta pin sadon kam hakiwe kipor ya uta uba pi perkhat ba ubin hakiwe kipor unsa pau kum ubastan ya ka ba pi snustan hakata kapor ni ya pi nom ken snap shu ya ka ba pi sngohong hakata kapor ni unong thau pan ulatip kumno ban bisar unsa pen I kikam ya ka ba pi phongli na jrong ukan rat uyu I ya ka man sim jong pi ya ka jing thok jong ka jing mut jong perkhat bat ka man sim jong pi baro tang Blei try kan rat hi batim ya ka yap ka im jongi ubriu de tang Blei hi batip ya ka jing le pap le sang jongi baro Blei udap tho akabui de nak takadau bani alam baklai ki para briu kamlong ka babha pita mala ya ka thok ka syukur pita mala ya ka klim ka kertep pita mala ya ke ike bajahang ne baro pita mala ya ke jing yesho ya dat pita mala ya ki jing khalai ki jing ya le tamasa le rong tamasa kamut bom snguthau pita mala ya kata ka jing ya tim ya tala pita mala ya ke pade ki ba phiu I ke ne perthai phiu I tang ban pej yau bareng do todong sto balei de na takadau phinom la pade ban le ai phinom nut hiru bani kenduk markhman bani keren mot badeng do todong bani tai ka bible bani tai ka anjung valor tam phinom nut dali leiru kadai tang ka jing thok jing jong phi kadai tang ka jing thok kitu ki comments ba phi bu baro khoj phinom la bani ai namar bali phim chimla sngotu ya ka anjung valor tam ti dena takadau nga ong yi phi ada phi ro rungam kemen don't call me a boss. I am not a boss. I am a leader. I am a leader. So, dena takadau I am a leader. Hap ong kumta ngalong tikum bakaran pareng dekhar mo I am a leader. Not a father. Dena takadau to the skutu I'm not a father. I'm badang do todong. I'm a leader. I'm not a boss. Dena takadau ngan ong yipi to ngap ha ya ka ka anjung balor tam namar u balor tam
utip khambhai ke baro u Blei u batip lot i kajing imjong i kibriu ne perthai utip khambhai yangi dei manga dei mapi balong Blei hang ne ha perthai em u Blei bakrau hang ne ha perthai ru dei tang ma u bahok ha beneng ru tang ma u bahok wat thok yo para briu kat pinang thok u para briu kat tahiru nang ja khala agni gejala kat ba pinang kwa ban ya lat ya ka hukum jong u Blei utrai kenrat ubah lor tam ya ka anjong lor tam kat taro pinang bakla wat yalam bakla para briu kamlong ke babha manta kasngi ngan ong ipi ka jing puli na naga kitab kisam jong kasam dadang ong hane ki hikai ni balai phim ong kasam phi balai phim ong bet kasam kadai ke kitab kasam ka ba ublei trakenran upen perkhat upen puson bangi ngide dum duai yo ublei trakenran nadu ka mansim bar ka donot ka jongi nadu ka jengmut tim perkhat jongi ngin ban siat hau amdei ba ka donot ka ko ngu mo ka mansim ka ko ngu ka do ka telot ka jingmut jing perkhat kadang thaba shawe rong perthei dei na kata kadau nai lambak la para brio tong ini yit khimi ila ka jong mansim tong ini pe yala dia utkat ki we pui baleng atim ye ba ps lang do baleng adom ye ba ps lang do ngan ong ye phi namar ba iya lambak lai ki bri blui lui iru imtip yala deru habang akali iong pat baka Bible kami hikai dei na kata kadau haba isngotu ba phim pat tip ya ka eke baro nai keren lapla ken namar kalong ke jing le ran kan keren kumba keren kuwi kalong ke jing le ran namar baleng ngan ong ye phi kumba piju ong borobor nei kalong ku jing le ran ha kuma try wadu ong kumta ngan ong ye phi ngan hikai ke jing sisa ngan ong ye phi ngan hikai ke jing sisa namar bale kalong ke jing le ran la da phim tip to pulie ka Bible ndei retang mentaki Kristan ka Bible kalong na menta jung kibriu baro lada pikwa banstan to puli to perkhat to puson kari ka an jung balor tam ka ba hang ni kim simla brai ka parthei bro ko wei kari India bro ko wei kala ki hang ni nang pho sniu bom tip ru nang se elam bakla kan new world order kan sawan das nguthu bha wat elam bakla kibriu yo nang lango chuchu yo jinjar susu penskap namar balei pidang yalam baklai ki briu buri lui dei mapi ki basyukur lada phim hitip ya ka eke jing sisa baro tenai yalam bakla nai kran thok nai yalam bakla ki briu nai kwa buram kapisa pitip ngan ong yipi kapisa ngi diwan penon kam tang habadei badei lada menta nei kadi kapisa lada uta uno penya jong katakari ong bakatu kam de kipsasyu kala tangkot sada kam don jingmut kai ke jing i phis ngotho ke jing i phiju ong borobor ke jing i tang haba mentoi phin i tang haba mentoi kemot ibha mo ada klam mentoi te nderi babha tang seladon dau khandiat teli tu khana ra khana namar balei ban pun but nam dei jadi kata jing bha kadi kata se dei na kata kadau ken balei bang su ong borobor wat ju pet yau thnget ki wei hanrei ngi pedeng nang ong si ong kumta ngamai habadei ngatem habadei namar balei ngan ong yipi wat ju penbut nam ya ka Bible wat ju penbut nam ya ka tin ke jong Blei wat ju penbut nam ya ka ajong balor tam namar phim simla sngothu phi pule tang kabakut phi tep tang ka bakut ya ka basdang phim tep to tep ru ka basdang satip ka bakut balei bi kai tang ka bakut ya ka dai rio jungi phim tep bakat ka gospel ka di ka bakut kajutang barim kadi kabasdang. Pi kai skol ike
Pihak sekolah kemut nang nursery kemut pi ai keran matrik. Bangan pensyai kemut pim sengoto lano-lanoru. Kajutang barim kadika an. Das sengoto bah wadi lambakla. Kajutang barim kadika an. Ngalapan syai mentakasngi. Kajutang barim kadik bala hikai lut iki ibaro. Kita yang ngilam balang jongpi. Balikin percaya kata. Kajutang barim kadika an. Ngan ong biang saisien. Kajutang barim kadika an. Tu kendit benriu no. Kajutang barim kadika an. Day na kata kadaw. Ngan ong ipi to syai no. Ujisu ong kumni. Nga kleman ban penduk pendam henring wan ban penjanai. Day ya kata kan ka an. Ngalak pensyai menta. Bahkan ni kan kadika an. Kabau Blei terkenrat uai hangi kejutang barim. Balai mentaya kelas Hindu Muslim kia kelas. Pi perkat ayu. Pim semlatip ya ka ru. Dei nak takadau ba pi syai lambakla. To kendit benriu no. Pim semlatip ya ka ke belajar. Pi ong bak ka Bible kam hikai mo. Uji su hikai mo ka jat kemien jat kepa. Uji su ong to bangin pentergam ya ka kepala to hakani. Haka jutang barim. Henry bakia taj ban sengap bau keren ya kejing sisa. Tak kadau peniap no sanar penano. Mo. Endala ayap sa itu kana ba ibaha mo. Kat banang im kamut mlak bande bahan dala ayap saya tu kana mo. Sayu ot seniang mo. Dei na kata kadau. Nganong ipi ya kaba PUI latam mala no. Hakapor badang im yawo kejat kat bamon. Ndalayam satay mod. Ti dan kata kadaw. Perkat baha. Ngam semlari namal ngakrani kejing sisa. Ka anjung bolortam kaba pimla reban li eiru. Dei na takadaw nga ong ipi. Tos ngoto to perkat nala dehi. To perkat nala dehi. Demanta ngan puli ipi ya kasam. Na kasam ke bai spak nyo kadekot. Nadu kadekot perkat lai. Kasam ke bai spak nyo kadekot perkat lai. Dia kila ka ang utrai ha kejing jenjar. Bat ula pelaj yaki na kejing lanot. Ula sei yaki na kejing dum bat kejing yongit. Bat ula ptat yaki kenjeri jongki. Token aingu yau trai namar kejing itsbun jong u. Namar ki kampla jong u yaki kun benriu. Naba ula penpra ya kejing hang renong. Bat ula ket ar langkot yaki nar teli. Don ki papang namar bakilek dakat. Namar bakilek bomman. Kisah syitom. Ki ijeli kano kejat jingbam. Bat kisapoi hatmir kejing yam. Dia kila kaang sautrai ha kejing jenjar bat ula pelaj yaki na kejing lanot. Ula pha yala kaktin ban penkot yaki bat ula pelaj yaki na kejing yam. Tokin aingu yo trai namar kejing isbun jong u namar ki kampla jong u ya ki kun benriu. Tokin terwaru kejing kenya aingu. Tokin penbenai ki kam jong u da kejing ruai kemen. Don ki balik saduriau ha ki lieng. Don ki balik saduriau haki lieng. Ban kamai kaji haki umba. Kini klai ui kamba utrai. Yaki kampala jong u haka duriau. Naba daka hukum jong u. Laki ke eryong. Lapan ki kideu haka duriau. Kila kiu syadu beneng. Kila ngam syadu trai duriau. Kajing selur jong ki brio. Kala no hin haka jing kordet jong ki. Kila kharwaj met. Bar kila yat kernga kum ki buaj. Bar ki syudumbut. Te kila ka ang se utrai ha kijing jenjar bat ula pelaj iki na kijing lanot. Ula penjai-jai ke eryong bat kijing at pelung kila sengap jar. Te kila kemen namar kila suk jai. Bat ula yalam yaki sya kakat lieng ba kimut banlej. Token aingu yo utrai namar kijing itsbun jong u. Namar ki kampla jong u yaki kun benriu. Token penem buram ya u. Ha kijing ikundu lang kipat. Token yaro ya u. Ha kadorbar kitemen kisan. Ula penkelari siap ikiwa kidaur kiang iku umpo liang. Ahor mlu ya kadau seiso. Namar kajing seniu jong kibriu ki basyong hangta. Ya kari siap pat
Jakarieh siapa de udah pendap pendap daki pung ya ka daur kyang daki polio te ula pha syong hang tai ki batngan bat ki latei ke sinong ban syong ki bet sembai halangkha ki bet sembai halaki langkha bat ki thung bri so wan ki la yo so sikat dei mila kar khu yiki ki la roi sibun ba mem cha bakin duna jingri haba upaj ublei ula duna brio ki la kala telot haba upaj ublei ula duna brio bat kala telot da kejing ban ben kejing jenjar bat kejing kuslai utrai ula ben haban da biang yakinong ban ben bat ula pensakma yaki ha kari kenja baklam lenti handrei ula kantiu ki barang li na ka apot jongki bat yaki yeng ki sam jongki ula pendroi kum yaki kan hon lang brot ki bahok ki yo iye kan ye bat kisngau kemen kat ba barok ki rusnio ki mlaj ang syu jar ubastan to on pe tho yakine ki eke to ki brio ken pe phang ya ka jing ich bon utrai ublei kani kaktien ublei mas ngungu yu ublei kai ka ba phipin ya perkhan manta tos ngau thu hinaladi mar ngam tip ya ke eke baro masania tang ublei kublei sibon fi baro